Kublaya pi baro at ngapediang snobhai pi syakane ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Nakadaw jong kajing jod jong kajing yaki hapok kari Bangladesh bat hadin baka Sheikh Hasina kala dat ban hier syuki kum ke Prime Minister jong kari ya ka banangait bamenta kala bandon ha India ha ka jalat Tripura ban petri na lakari la jong kum si benta ban te lakam ya kinu ki kampen trim ni jing yakan at kajing rungto lang baki Khappud bampat ker sainar hapring kari Bangladesh bat Meghalaya kajing shim kabu ban penjor yaki kam khayito hapring artli kiwi kum kajing shalan to yaki mar ki mata kanthop yaki masi kwai tempeu kutong bat ki wei de ki kambe an ka Sorkar Meghalaya hadin balawai ka jingelang bat ki he ka Sorkar India lemba usembut menteri ke Sorkar jala uba preston tensong ubadai khmi ro yakatnat kampo yeng ke Sorkar jala kat kum ka kendon chispa ndupulai jong ka Bhartiya Naya Sahinta lene BNS kalau hukum ban Pynjari no ka Curfew habaro ki thain Khappud ka ban sedang nadu zero line hadu arspa meter Meghalaya hadu ka pot ndu beji janmit hadu ndu beji ban step man kasngi tat hadu ban depan bena hukum da kumwei pan Kynta ha kajingi dai bat kane ki artli ki Borsin Shah district jong ko Meghalaya bakantop ya u deputy commissioner jong ko West Jainti Hills but East Jainti Hills district ki Pynjari no chi sendon ya ka Curfew habro ki than Khappud bahab hapo ki atli ki district nado kan rubaje janmen jong ka santrik unailar arhazar arpusaw hado bandapen na hukum dekum weipat pat lakhang ro ya ka jingilum pat ba ni ra ya ki tiat pen mansaw hasilen ter jong ki than Khappud ka Sorkar India bat ka Sorkar Meghalaya ke sim khia ban pek nor bha halor ka jinglong jingman ha kari Bangladesh ka bala ro ban ta ya ki than Khappud lengba ka jing ki ba ka jingwan petri jong ka menteri rang ba barim jong kari Bangladesh she India bat ke sim ro ya ki lat klenti jing ya da ban tem ya kinu ki jingja ki bam sngo tnat ki bala banja ha ki benta Khappud jong ka India bat Bangladesh da ka ba pha ro khambon ki sipai ban pen klain ya ki bot pahara kum pelat jingada halor kani ka benta laong ba ka Sorkar India kala pha shibon mut ki sipai BSF na ka kanhun khandai battalion ka bala 1 point panchnak tem sipai ha ka snong Khappud jong ka daw ki West Jainti Hills district ban pej perman halor ka jinglong shngan jong ki jakha Khappud pedeng ka Meghalaya bat Bangladesh kat kum ka khubor bat nakidur bala pen sapriang ha ki Khandiat Kynta lang ba ki rensan social media layo i bahadien ka jeng hiar chukino par ka jeng mi no jong ka Sheikh Hasina na Bangladesh banwan petri si India ipat ba bayaki ka larung jubor hapo ka yeng sa Sorkar jong ka kabadan hapo ka nong ba dhaka bat penpat penpra lutie na phang ya ki mar ki mata ki jingbo jeng sat bat bamlut ya ki jeng bam ki badan ha ka yeng sa jong ka Parolok blay shibon ya kapor jong pisno ba wat glad ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video